Shubor nakaslem jong unongsan hima. Sa kawaypat ka CNRD Block kabathamay Harambray Constituency ya kabalatip rukum Karambray CNRD Block lapli biyang menta kasi ka arpo-ar tarik ubanay na iwing arhajal arpo-ar daw MLA kathan ba kim famar banyang kum ukangsan hadian bo menteri rang bak sarkar jala ukandat ke sangma umla banwan namar ka jingja West Janta Hills. Kum kadak jong jing pli ka tika block na kalyang jo uba kim fa kum ukangsan ulayo ru ban pli umaw nong rem jong jing pen scam ya ka block. Hakate kasngi na lo ruba kim fa la don lang ru MDC Karambray jerngam uba aba jopping rob kihe officer ka West Khasi Hills District bat kiwe. Jingket block ke ruang pi baro bat umdai bangi pri tang ni ka block nrai ni airo ka jingon toy ka basam kini ye PG group ban ajing mentoy pi kumba kila keren itu ki longkme ki riorong ba yang ban ajing mentoy happy mana kasima mut ka jing tmuhi kadai ban rat ingkong ya ka jing dok ha ka jela ka jung ngamla ban jel ki kerteng baro nrai praktif sai ba manu baydon kti ban ya keren ban wanra ya kini kampung roi ha ka dong ka than ka jung kidang bun ki nang syukmat ki bangin le na mantakan ni kadong kathan nrai ka bakong san ni don kam ka jinga trilang jong pi upat ba nada pi me angut ngathai ka memurlong kani kasni bat bun na preng jong pi pidang mut ba dang po asni umat bakawan kita ka blok nrai kani kasni kadai kasngi jong kajing sisa bat ngin saya saki bak shen ndala atrai ndala asyong ki video pin sa ang ba kajing trai kam jong blok kana ulong sisa si kadai konsumsi kabarang khaw arja kharna bat hangang ngait ba kadai ka khun khadu jong kajela ka jung ba kadai ka khun khadu ngiyo artlis ki blok ngiyo asunyo bak kani ke bangi hakani ka sngi ngila thau ka history bak away ke konsumsi kayo asundan art ligi CNRD block kani ke nrai kadai ka jingalam uban jong uban kong bat ka jingi i jengai jong kinong yalam jong kinong nikmat jong kani ka dong ta